ki khubor ka bate si TV rakhe ka Frank Yamaha khatn reus nem ya ga jing shakri ga jongka baden ais ngo bha sha baro kinong thi thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hoteri unai lur 8000 ar pusau Sashi sen uba damang singkon unong tho ikikintin jingrwai par uba jusngo tenat bha ban shnai ki sur jingrwai tenrai ki babang bagi Pynum ya ki Mynsiem jaginong sngam hagan ya kinti ula pinmi sakwe ke music video ke bola ai kerteng Jingkylla ya ke blarwai daga kaitor ba Syiang Ryndang ke Shirley Passah ka jingto jang ke sur jingrwai hagan ya music video ka sawa ne dui tara blatem du really link score ka gitar blatem du damang singkon ka ksing blati du juban khar noi ka bom blati du mait phang phanbo ka bisli blaput du Benedict as nyota ka shaw blati du yings kem khar noi ya kani ka jingrwai bla record ha basement studio ka bran kenche stage lum shat sngi la pinbit pinbyang du ba bari khongla kani ka music video kadik bla pinmi pat ba de ka querin sini sicarius bla direct balle ka video post production du eldhar unik zone ar khat bi thai kumu post production supervisor upin byang khar kongor kumnong ringdor ringkat lang upur lansen milim ngam ber ulinda khar senteng kum ginong yaram ngaju ken mau yang kong we pa kisam khar hat no kishnas kum ding jerngang haman la kipela kisaiso padang kot kawa ka shano